Kaei kaba don hapoh jong ka Baibl? Sngewtynnat mynta te. Te phi shu wan khnang tang hangne ne mo, ïaleh ta shaei ne Rangbah Balang? Em, ngi mut ban leit pynlong jingrwai ha ïing jong i Kong Kynti. Te ngi ïaid lynti pat nangne te mo. Te shu kwah ban rung hangne miss. Ba kwah ban wan ïasyllok na i kpa ka ïing jong phi. Biang kein Rangbah Balang. Ïoh da kren ma phi sha ïoh kham sngewthuh. Ban kren hi nga te teng teng. Kylla ïa bun niam man. Kylla ïa sniew te. Biang kein. Te shi lok te ei don hi te ei ka por bun ïa dom bun ïa ni bun ïa tim ïa mai te da. Dei hi kata ruh. Te ngan shu kylli direct beit mo. Nangne mano kham duna ban poi than sha ïing mane pa? Mano tam hi Rangbah Balang. Lai lai ni i dang saw ti. Ani sing blei leng. Ani ka thma sha khlaw ba heh ba pat ki mrad. Ta ka daw te ngi ju da kham i bha re ba in poi sha ïing mane. Hoi kin phi. U nongïalam thma te. Mo. Ti rut sing man na pha. Te haba kumta mano kham poi bha pat sha ïing mane? Poi te ngi poi lut hi baroh. La ne ni iwei i rengsaw. Ai. Tang ba la palat te kane kawei hi phi. Bym jut treh hi ra shisien ban pep jingïaseng ruh. Ngi dang thiah kane la wan jingïaseng step. Wat ong hi ra jingïaseng miet ne jingïaseng step ne jingïaseng sngi ne. Bym jut treh hi ra ban pep jingïaseng tang shisien ruh. Long la kham poi bha te naduh kane hi. Ka biang kein ba i smat kumta. Te phi leit jingïaseng beit man la ka sngi U Blei. Ot mama. Sngewtynnat ba phi ïeit ïa U Blei mo. Te ngan kylli jingkylli na phi kiwei mo. O mama. Phi tip shaphang ka Baibl? Ot nga tip. Te kaei kaba don hapoh jong ka Baibl? Don ka dur samla kong. Don ka dur samla kong? Nga ong hapoh jong ka Baibl. Nga kham ong ha kiwei kiwei ki kot. Hapoh Baibl ka mama, don ka dur samla kong. Ha? Kumno ta ka Baibl? Hato pyni? Ap leit sha mama, mama. Hau khie leit sha. A few moments later. Peit kane mama. Tepan! Hau to mat pyni Rangbah Balang, kum pan ta ka dur. Hau kin to pyni lang lang. To peit kmie. Pyni. Dei te ai. Dei. Te haba kumno i, phi mut wan ïa syllok ne phi wan peit lok ne? Baigan.